Hani ka por ka mentang ka kwaban kren ya ka ne ka benta ya ka ba labo kerteng ya ka mlelei ka nam ja ka ba sniew ya pi. Te shwa bangan kren nga ai kublei fi we pui baro aga ne ka por ha ka kerteng ka ba tiang tam ka ba don bor tam ka jong try u nong pnem jingi u Jesus Christ. Ban nga ngai ka ne ka khubor kan ai men sim ya pi ha ka ne ka por ka ba menta namar mga sngow ni ka we ba menta ka men sim jungi ka ir thot ka shep ting kham tam yangi kimi ki kpa ki badan ki khonrit ki jongi ngi osngau ngi ki news ba ki khon ki jongi ki la shu ja ki la shu mo ki sha le ben ki sha le dosmon ki sha pniap ru tding tang yo snow ba bon na preng jong pi kum ki kimi ki kpa pi shep ting man tawat ban pha ki khon ki jong pi ki school pi ting yo don ba ra ki ne ba rong ki ne ba kanja ki basni ba kum ta kawan gani ka men sim ir ka men sim jing bom tikna hapi ki kimi ki kpa pi shep tieng nam ta ki khon ki jong pi ringa don hang ni ka por ban ong i pi pim nan kam man khuslai pim nan kam man shep tieng namar ba la da fil it la de la fil it ki khon la fil it ka yeng ka sam ka jong pi how try kanum ja ke ki basni wi pi kan mau ni ka wei bo try am ulak kular ya kita ki banget hau ya kita ki be shep tieng yu ya kita ki ba IT la de hu utra la dap kular uang an pa ila ki angel shapang jongpi tanai ta bang apule kan ka por na ka sam ka ba lai pusau kan khot ka ba nyo bo blei la kular am si sien bo blei la kular am un le be ho ta ka tang ni dei ban shania how try ka babel ka ong u angel utra u ker saudong ya kita ki be shep tieng yu bat u pelat ya ki ka babel ka kren sha hang ni ka ong u angel utrai u ker saudong ya kita gi bishep tieng u tadapi ki kmi ki kpa pi de gi bishep tieng u trai u blei u dani ki angel ki jong u bagini ki angel ki nam shong thaj ban ker ban da ban sumar ya pi ban ki khon ki kti gi jong pi shenush no ki kilet shenush no ki don ki angel ki jong blei ban yada dei na ta daw nga kwa ban ong ipi ni ka por wanam shep tieng ya ru sniew wanam shem tieng ya kita ki bor ju ka jingdum nget bet ya ka ni ka wei ha pi pa ki khon jom pi ki skol ki jom pi ne ki don hang no mdan mano bala ban yada ya ki udai tang ublei namar bo hukum ya la ki angel ban sumar ya ki khon ki ti ki jom pi tadei ta pi pa ki skol wanam kuslai ki don ki angel ki jong blei ban ya dai ki habanga puli ka tin ki jong blei na ka sam khandai phueiru ngayu i bo blei ukular ya ga ne ka wei na ka banta jong pi ki bangai hu bagani ka sam khandai phueil ka kren na do ka basdang wang utaw bo shong ha ka jakari jong bo kli tam unyo ye ne apo ka jingka jong bodon bor baro na pi shong pi ri hau blei mri tang bisu ong bangala long kristan na Shillong niam kita ki badari shisha ha ka jakari jong to bo kli tam piri au try ka babel ka ong ikata pinyo ke jingka jong tau bodan bor baro ublei un ka un ker un da ya pi bat ya ka yin ka jong pi ka ong hang ni ong shapang utrai ulong ka jakari jonga baka kut jonga ublei hau banga shania tadeng ta shania au try da ka donut jong pi baro ka babel ka kren shaya kata suk utau briu ba shania au try baruba ka jing shania jong u long utrai kata ka dei na ka kitab Jeremiah khat nyo suk utau briu long bala ker khui pi suk akaman sim pi suk ajimut perkhat ki jong pi lada pi shania outrai lamda kumta pi shu sngo tieng pi shu ir kan wan be ni ka man sim em ka ba sngo tikna ha gi jim gi jong pi yala din gi khon gi ti ne ka yeng ga sam gi jong pi tadei ta ka khat ka ba khat we hang ne ko ong na ba un hukum yala ki angel shapang jong me man sumar ya me kilinti jong me baro kin ra e me ala ki ti kamen jintot ki jat hau mau men yu aloro using po using samla but using men yu roj hapo slajat ka ktin ka jong blei ka kular na ba un hukum ila ki angel shapang jong pi ban sumar ya pi kelenti jong pi baro tadei tau kidon ki angel ki jong blei tadau nget bo blei pa ile ki angel ban sumar ya pi pati ki kon ki jong pi ki angel lada kim sumar ya pi lada ki angel kim wan ban ka bandai pi tikin le yu pat ketika kam ke jongki ban sumar ketika kam jongki ban yada tadei ta kwa ban ong fi ke ski ke bamata ublei un hukum laki angel wong kilet ketika yeng kilet mo hau te ba ne te kong ne kilet hakini ki khun jongki ki mo jongki ki yeng kilet sumar ki
กินระฮาลากิกตีพี่น้ำจินทดกิกจัดเอามาแต่ในการนำดันกันโนกจิงจินทดการนำดันกันโนกจิงมันสาวการนำดันกันโนกจิงเป็นมีอิสลามชนิดเอาตรางิติบหอยกับประเทศกลงกับบมชงานกับประเทศชากลงกับบสงตรียมกับบสงมากับบสงโซเจอร์ระดับประคัดระดับเป็ดอีกนิวส์ระดับเป็ดอีกจิงลงจากประเทศไปตั้งกันนี้ก็ไว้พิฮับมันชนิดเอาตราแต่ในตากบาเบิลก็องkita gibriu ki bishap tieng yu try tangga we ngak aban ong fi phim de ben shap tieng giru sniew phim de ben shap tieng ki kita gibriu ki badan ye jing thmu ki ban le ki no kam sniew shap tieng yu blai what you shap tieng yu briu na yu ksuit le ne ki board ngi jing dum shap tieng yu try ki sir fi shap tieng yu utray no hukum ila ki angel ban sumar ya phi bat ya ka yeng gi jong phi na kano ka jing sniew kan mau ne ga we bo try udan bet ban ya da ya phi ka babel ka ong kata untap ia me adalah kisner pok tap niang jong men yori ela dia ke jing shisha jo ka long sti bat kati ba utra don menjadai pi pok kita kisner jo pok tap niang gi jong ma u hi ulong ka sti ba kati ba menjadai pi tring ta wat nom sno khuslai wat nom so ship tien wat nom dan ye kan ko na ka men sim artatien bona preng jong pi pila so tieng te man pha gi kon chi skulพี่องนี้กิตุกิคนจังไงอุดันมโนมโนเวลสเนียร์มาระไอ้กี่วัดกุศลายชันเนี่ยแล้วแต่พิลาไอตียาละเดียยากยี่หากิติจงตราอุตรายมอุเดอุตรายมอุตรายอุติบอิลากิจงพี่องไม่อุจิสุเดอุตรายฮลอร์กิกยี่งกิจงอ่ะอุตรายฮลอร์กิจิงเอ็มกิจงอ่ะอุตรายฮลอร์กิคนจงอ่ะบดอุตรายมแล้วพี่องอุจิสุเดอุตรายบดเดมาอุตรายฮลอร์จงพี่อุตรายมอุนสุมารบหายลากิจงada pidei piu try kali try yeng ne try jaka nganget kumu try fin sumar bha ya laki jong but haba pi ong bo jisu de try jonga de try halor yeng kesem jonga try halor ki khon jonga deng ta utra usumar bha ya laki jong but nganget utra unya dai fi nganget kano no ka kam sniu kano ka jing peniap kano ka jing rabor kano jashu nang ni shekmat ya kita gi be shep tieng yu try igibam shep tieng ngam tep ngam la ban ong kum no ri gi be shep tieng yu try kindan bi haga jingka kasnam ke jong try haga jingka aki angel haga jingka ke jingada ka sti ba ka jong blai hapo ki thap nyang ke jong hapo ka ta ka jingada ka scam ke jong hapo ka ta ka kot ke jong tani ta ka ni ka por man ta kwa bandwai na kam ta jong pi na kwa man kar khu ya pi bandwai kerpang ka jingada ya ka yeng ka sem ke jong pi sa shi khot ar khot nga kwa ban puli biang ani ka por ban pen kan mau yaw ne blai jongi ka sam shi spa hoi ga khot ka ba ar ka ong onom sha baken ki ka kjat jong me uta bu sumar ye me onom samthia hakmi uta bu sumar ki israel onom samthia lemni yo thia utra ulong nong sumar jong me utra ulong ka jingka jong me ka kti ka mon jong me ka sgi ka nam sho me men sgi lemuni ubnai men met utra un sumar ye me na ka basni obaro un sumar ye gamen sim jong me utra un sumar ye jingmi shabar jong me pada jingwan shapo jong me nadu menta hadu bam jikot jadi kalau ke kentien ya ba ke kentien ke jong blai ka pen kan mau yang ni ba unam sha ba kan ki ke kejat jong me kemot finum sentut finum ur finum betut finum ha da utra udan rengkat ba pi un sumar ye pi namar utau bo sumar udai ublai bam ju samthia utau busumar ye pi ude ublei bam ju samthia lani utau ba yo thia utrai ude nong sumar jong pi utrai ude ka jingka jong pi ye kti kamon jong u tani ta ka sgi kanam sho pi men sgi nemne ke ki jingma ha ka por men sgi kanam la ban sho ye pi nemne ke no ka jingma ka badan men miet ka tar kanam la ban pen sniu ye pi utrai ong utau busumar ye pi un sumar ye pi na ka sniu baro sumar ya kaman sim ke jong pi utrain sumar ke jingmi shabar jong pi ada di mapi na ki kon ki ke jong pi un sumar ke ta ke jingmi shabar ke jong pi barkum juru ya kata ke jingwan shapo jong pi ta fidan habar fidan hayeng utrai ongan sumar ya pi nadu mentah hadu bam jikot bagani ka sam si spar punya ur ka ong kom ne rada utrai te ya ke yeng ki minat na ki bete ya ka rada utrai sumar ke nongba unong ap upet le no he deng ta la utrai sumare ke ta yeng la utrai penbhai ta yeng la utrai tei ke ta yeng kita ki bepersang bantai kinom la nani kita ki bepersang ban yada kinom la
Kaktin jublay ka ong kita lada utrahi sumar ka nong ba unong up upet leno Ni ti nong up kipet leno Lada ublay ya dar ka GM jongi Ubreu hi nom la pi ben ya da. Ubreu te ude batlat, ubreu te ude ubadan ka limitation ma. Kadan ka pot ba ubreu la tang ka tu. Re ublay te ude bala baro. Tading tangin shania be utrai. Haki baro. Tading ta penslore pi wanam ship tiang ya ke basniu. Ublay unlong unong ka unong da unong semar. Ya ka bami shabar ka jong pi ka burung shapot jong pi. Un da un semar ya pi ki kon ki ti ka yang kesambar ko Kwa man dwai nam ta jong pi ni ka por ka banta. And dwai karpang ya ka jing ya da ka jong blay nam da ka jim ka jong fi ngin ya dwai. Trabi ni ka por nga dwai. Da ka ba aingu namar ngidon ya me blay bala baro. Ba try ka tin ka jom ka krenshay ka ta. Ba kita gi be shaptiang ya me ki don ka jingka ka jong me. Kita gi be shania hame onam pil rainbow ko yaki. Kita ko kun try ki bangai ame kanam ja ka egi was new la ka de men sngi ne la de ga miet ro tranga duai me gar ko ni ki kon ki jome kar ku iki ko try ki kmi ki pa ki kon ki ti baro haba ki mi shabar haba ki wan shapo la da ka de men sngi ne ka de men miet hang no trangi tip ba me malong unong ya da yaki melong ublay ubasumar ubada ubam ju tia ubam ju sam tia Bade ublay ru try buhukum ilaki angel ban sumar yaki kon ki jongme. Trahang nono baki don ki angel jongme ki don bet haga jingtray ke jongki they are in action. Kadon bet haga jingtray ke jongki bakanom ja ka eke ke basnew yapi. Kaduai nga kerkui pi wanam ship tieng ya kata ke basnew wanam ship tieng ya kata ke bama wachum ship tieng ya kata ki eke. Kendrai shania how try nga duai nga kerkui pi ya ka special protection ke jinda ka bakerpang ki jong try hagani ke sngi ki banang wan ya pi ki be et you try ya pi ki be shapting you try ya pi ki be la it how try nga duai nga der kerkui pi haga kerteng ke jong Jesus Christ Nongkhryiem amen but amen try nang kerkui pi ba dia pi ki bampat it no ba pindan haga jingka ka jong blenga sutunat ban ong ni ka way lada pim itm ublay umla ban shimti Nada pi IT ublay shimti lot. Tadai inta ka sok ban IT ya laki lenti ke jong piau try. IT ya laki jong jingim ke jong piau try. Ti un pen long ya ta lenti. Un pen bet ya ta lenti. Un pen bhai ta lenti. Bat ya ke jingim ke jong pi baro par. Try per kui pingin sekindo shai ka sngi. Hakawai pat ka khubor step. Ublay ke jing sok long rakat bat pi. Kublay shibun. Amen.